Kani kedai Bati CTV. Bat pidang pet yaki kubor paman kesni. Balawan rasya pidang Modrina Auto Enterprises Maulanong Kwar TSS Road Shillong. Ringkat bat ka Orange Nissan Lums Hop Ho Shillong. Wan bantiet yaka kali Datsun ready go batamai. Kabas kem bat bidor. Ke Khasi Hills Autonomous District Council kan sepen krek deka master plan naga benta ban penhe bat ban penbit penbiang ya ka yau ke badan hakasnong ding pasok ya ke bala jupenlong sisin sitayau kata hakasngi yau lengka. Uba penyait sings im uba longru UMDC jong ke Sorengkam constituency ulu yeto ba udan ke jing angnut ban penlong ya kani ka yau kum ka wai ni ki yau ka babiang lut ki jingdon kam kum ki basa ki jaka yeng kali ki jaka bu mar bat kiwe. Uba penyat sings ulupan pau ya kane hadin ke jingwan jurip ya kane ka yau haka khandai terik urisau arjar arpo harengkat ke jingedon lang ke executive member ke KHEDC badai pet ya ke tenat market ke Kongres Mary Kharpuri ki officer na ke council u acting ke Hima Melim us kena ke Hima Khairim ki riurang ba u sodar ke snong ding paso uba Louis Mukhim lembat kiwe. Ke cingkwa cingi menta kalong ba kumbang ilai kran komisi kalong ba ngin penhe ikan ke yau hak takar kom benlong kat kum kene ke cuk menta ngin kwa bakan sulong lemuk lemang bakan nemlong sistematik nemlong yang baik kumba kalong menta kumba kamlong itenak hak takar kom kaya basayo nodong sedong ngila kran bat MC ong ba ngin nelung bala ngin le dekat ke master plan nang bakan ke yau cingi ni kalong itenat bat kibawan hadian ru kinang pentre ya kata kat kum ke plan ke ba nilai emtak nang ba kakam kan long ke internet haki betapa fair te kata ke de cingkwa cungi te kumbang long ke ni ke yo kasdang hak snem arachar tasau kasan balawan plie dai pa em cung ka Hima Khairim i pa em balaje sim hangni ka cingdon cingi basayo ni adu mutak kala kamduna ya ke sispa teli hendrei namar ke cingbombiang ki basaki nong sung yo ki laya ut ki laya namba kong dalong kepala min kampen hai dan kalian kesinong ilek stom hai hendai nomor ba kapon sinong kalong kebernuna ini dan kami kesirap ke bos sekar dan ai kesirap ban yo ban pentai kini kibasa kiba biang bat kiba internet kiba scam te kata ke de cingkwa na kalian cungi dan mata kasngi idon hangne kne MDC cungi layalam kini ki architect ki engineer ga fair kwa ban pej ya kini ka area cungi ka yo cungi kumno kan ngin penyat kumno ngin sedang kumno ngin pelan margani ka area kelong ke bakno la biang hiban kelong ta yo ke ba bit ke ba biang kum ga cuk matan mar ngidon ka area la kumno kam duna ya ka khatsan akar hang ni mar ngidon sidin strik ngi sek pek meta kelong no henta ngila man sendur kono berkom inda ya gini ka kam ni wa banyak sikmat Tina kalian kecungi nisyam bakalong piang palat hadin bagi yo banwan pej ikini ka yo yang ni caka ban penbahal si leni ban yo ban tei ikini ka yo te ke ika jing thumu jong ka yo hi ngi hapan suthu long ba ngi kwa hi ban dan ya ka yo hapo kani ka jaka ka bahap apo Hima Khairim bakan dei ka wei pat ka yo ka ba la ban kring yikinong shong yo pat kinong le yo ru nong siu nong tada nekiwe pak ki jaka nekiwe pak ki shnong bakin wan hakanika jaka dan ni perkhat le se akabede pak ki marrap dan nekiwe ki mar ki mata ki bayo nakanika shnong ki yo ki bashisian shitayo ke ba kanika yo ka jupen long hakasngi yo lingka bat kumju ru le singin hap ban bu ya kathong ba kanika yo kan la pan ajing shakri wat ya kanika yo dilang ru ka wholesale market hakabide kini ki mar ki mata ki jhor ki chap ki ban la ban shalan nakani ka area nakani ka jaka nakani ka dong kathan shabwe pat ki jalla jong ka ri India te ka jing shem hi ka jungi ka long piang palat kani ka jaka
ya ka ban le kata but ke ka ba let's say em in charge in shim pat ekara so ni ka jing start jung kum local MDC kum chairman jong council nga ketu ye bat eka department jung ba so ban phai khmat shakanika dong ka than hakabede bat kentiu ya ka yo ka kot ling ba kanika yo ka badan hang ni po shnong te bat nakaliang jungi ru kum ka council ni bo ya ka we ka thong ba shakiwe ru ki jaka le se ka bangila le se banirap ling ba ki scheme ba pher ba wan naka sarkar India ling ba ka district council ya ka bangin la le se ling ba kanika scheme ru ban no jingrap shakum kini ki yo ki badan hapo ki shnong ba ki hima hakiwe ru ki jaka jongkani ka ri khasi ki jungi ngalay le hi kat bala banong man penslur ya ki yo ki hat ki badon ha kani ka hakapo pu sam jungi ba kinwan ban regularize no ya ki yo ki jongki ti hoi kat tu kani ni la yo ka response mo te kani ngindang yai persang namar ba kumanga kren na manesha khmat ro namar ba karep karyang hi kala along no kumbong hadu 98% mo kumbong hi ka jalahi brakwe baki briu ki jongi ki em hi na karep karyang te habaki briu ki jongi ki em na karep karyang te ngaso ba ka nakaliang ka jong ka district council ru ni de kin ban encourage ye ki bapli baki num do men sem namar ba habaki ki basa she ki pa ba na ki marrep ki jongki te ngiru kum ka district council shi bentaro nginya persangkat bala banong ban kentiu ye ki yo ki hat te ngaso komen na kanika ngiru bang no i chairman badon buram idon hangni ibalong kum local MDC blashim ki adu kata-kata ya kanika konsensi ke jongi ha ka jing mo don lang ringkat jongi sadar jong kanika snong ti habangi lawan banjurep ya kanika yo ni iba ka ba i ka ibiang shishay kanika yo ka ba nakaliang ka council ka bangin ai ka jingiram namar habangi pet ya ki saw nong hangni kumbong no mentaka don kanika bypass te kanika bypass kanika we ka balik si ka ban kring ki pa ba na shabar ki bano kumbla kren de chairman nakmat ba kan long ru kum ka shibenta kum kata kayo wholesale market ro mo ndi tang kata kayo banong no weekly market na ka daily market te namar ba ujur ujab hi bami na kanika than ru long shisha ujur babha ki mar ki banami na kanika than ru ki long shisha ki babha bat ki ba long ki babha na bantahi kamet mo ka phat ka jong ngiu benrio bangi don kam kom gini snile niabe e ka koit ka khia tengah tharai shibentaro ka koit ka khia ngi don kam bat shibentaro long kum ta bangin kentiu ke ki yo ki han tama teng teng habangi iba kimbyang ki yo ki han te ki bapli teng teng ki tu ki mar ki jong ki ru hap shubret pathar no tengah so banong ba na ka district council nginya persang kat kabala idon nang i chairman badon buram hangne hapo ka jingalam ka jong CM ba nginwa de ki lat ki lenti ke mo na ka center ro ka kumno ka bangin la bangin pinbha pinbit pinbyang shu ikiyo ki hat ki badan hapo ka ni ka uput usam jong ka KHDC jong ka district council KHDC te banganget hiro ba kumangilawan kani inspection hang ni kani ka siro kani ke brokhoi kumangilay jurep lai pet pat na try ka jing thrang ka jong nakaliang i local MDC ibalashim khia bat kumju na kasnong hapo ka jingalam ju sadar te niu ngin pasangkat kabala ke bangin le nang ni shakman